Chief Advisor jong u Myntri Rangbah ka jylla bad MLA barim ka Mylliem, Bah Hamletson Dohling, ha ka sngi nyngkong u la plie paidbah ïa ka pump house kaba thymmai ha Them Shohnar, Lum Mawbah, ha ryngkat ka jingdon lang ki engineer ka PHE, Rangbah Shnong Bah Everest Thangkhiew, ki rangbah dong bad kumjuh ki paidbah nongshong shnong. Haba kren ha ka jingïalang, u Bah Hamlet u ïathuh ba da ka jingtreikam jong kane ka pump house ba thymmai, ki nongshong shnong nangne shakhmat kin ïoh kham pahuh ka um man ka sngi nalor ka um JJM ba ki ju ïoh ha man la ki ïing. U la ai ka jingïaroh ïa ki nongïalam shnong kiba ai ka jingïatreilang bad u naduh ka por ba u dang long nongmihkhmat bad haduh mynta na ka bynta ban wanrah ïa ka roi ka par bad ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong. La ïoh ruh ka jingkren na u Executive Engineer Bah P Pathaw kumjuh na u Rangbah Shnong. Bad kumba la batai kumtu na ka office, kane ka pump house kaba ngi plie mynta sngi ka dei kaba ngi la angnud la slem bha. Ba bun ki nongmihkhmat naduh mynshuwa ki la kwah ban drill hangne hapoh jaka hapoh Them Shohnar ngi ong. Hynrei ngam tip namar kata ym shym la lah ban pynurlong ïa kane ka drilling hangne hapoh Them Shohnar hapoh Lum Mawbah. Ngi hadien ba na ka liang jong nga report ban MLA, ka liang ban shim khia ban kynduh bad ki kong sadar, ki jingïalam report, ïoh ban ïakren. Hynrei ka long ba ka jingïakren ka ïa ryngkat bad ka kam. Ïa bad mynta ka sngi ïoh ban plie kane ka pump house, no? Kane ka pump house ba shna hangne, ka mane ba la kam don ka scheme ka don specific. Hynrei kane ka dei ka initiative na liang jong department kaba la pynbit pynbiang na dong sha dong. Wat ka jingmut hangne ruh ka la poi kumba 30 lak tam. Ka dei hi ka bun. Te ngi sngew kum ka shnong Mawbah ngi long kiba wok shibun. Namar ba ngi ïa ka subway ka sus, ngi ka tlang um ban pynpaw. Ngi ka teng ka ma ma du ba ngi MLA ba nga. Ka Lum Mawbah mynshuwa ka dei ka shnong kaba ka ruh um. Hynrei da ka jingtrei shitom, da ka jingïaid jingïeng, ka jingsngap jngai jingmut jong ki rangbah shnong, ka kong shnong, ngi ïit ki lad ki lynti. Hynrei haba trei hok ïa ka kam, ki lad lynti ki plie, mo. Ngi ïoh ban ïoh ki ka bun ki source, nangta na ka Paima nangta, ka nangne na ka Laimeh Shiteng ka don ka pump ka jong ngi, bad kane mynta. Te ngi skhem kan lah hi ban pyndap ïa kumba ym dei ka shnong. Namar Lum Mawbah jong ngi mynta ki ïing ki sem la poi kumba 800 ïing tam. Te ki demand ïa ka jingpyndonkam ïa ka um ruh ka long kaba bun. Te kane ka additional ruh ngi leh mynta sngi, kaba ngi plie ka pump house mynta sngi. Nangne mat shi sngi shi sngi ka um ka la pynmih kumba 80,000 litar. Shi sngi 80,000 litar ka la pynmih ïa ka um, bad pynbiang na bynta ka shnong Mawbah hi baroh kawei. Mo, nangne kan pump, kan leit hangtei hapoh Lalyndoh ka pump, bad tai hapoh ka top ïing ha Lalyndoh, bad ka top hangtei ïing Bah Mat, nangta pat ka sa ai kut sha baroh kawei ka shnong. Te ngi long kiba lyngdoh shibun ba kum ka shnong. Ngi la ïoh ïa ka kam, ïa ka um ba ka dei kawei kaba baroh baroh ki ïa angnud, mo. Ka ïing ka sem la rang biang ka um, ka dei kam long ïing ki um to. Hynrei ha Lum Mawbah ka dei strat, ka dei jingtrei ryngkat ka liang jong ki nongmihkhmat, ka liang jong ki department, bad ka shnong ki ïatrei ryngkat ryngkat ban address ïa kane ka issue jong ka um bam ka um dih. Te na ka liang jong nga ruh nga sngewbha ban ai khublei ïa ka department kaba la shim khia, kaba la minot bad kordin haduh ban pynlongkam ïa kane ka project. Ka long kaba rit, hynrei ka long kaba ka project kaba kin myntoi ïa ka shnong ki jong ngi. Te ka ngi lum hangne ka ma hi naduh ba nga long MLA ma nga. Kaba kongsan eh ka kam jong nga hapoh ka constituency ka long ban peit ka roi ka par. Ki lynti, ki syngkien, ki ïing shnong, ki skul, ki madan, bad um bam um dih. Te haduh mynta mynne ruh, namar ba ngi ïaid ngi ïeng sha ki shnong ki thaw, ngi ïakynduh ki rangbah shnong, ki syiem shnong, ki ter, ngi sngewthuh ïa ka jingeh bad jingkam jong u paidbah. Te na ka daw ngi bud dien ïa ka kam hangne ruh, namar ba ngi sngewthuh u paidbah donkam ïa ka um bam dih ka biang. Te nga skhem ba na ka liang jong nga hi, katba U Blei u dang ai ka lad ka shi, ka bor, ka kabu ïa nga, shen ba trei kham bha na ka biang jong ka shnong thaw, ka poi ka jong ka constituency. Kham sngap ïa ki nongkam kiba, shnong kiba, ka shnong kam kot bor, mo, ban leh ïa ki, ba ham ban ïoh ïa ki jingkam shnong. Pasi ni hap dei sdang dang tam hap dei sdang PHE. Ngan dei ba ngi dei ba long ba sulat long ba na ka liang ka PHE department ni naduh ka jinglang engineer, ka sngewsia ka jingkynta, sngewsia naduh shuwa hi la ma la song ba khang la pu ka drilling dei. Ka siew kum la ong ïa ka thaw sha ki don ki eh hangne hangtai ngim lah ban lait. Te ngi ruh ngi la siew shaniah bad ka jingshaniah jong ka PHE department. Ka kumjuh ruh ka jingpeit lang jong i Bah Ham. Te kano shisha ka long mynta kaba sngewtynnat pat de ba ïa kane ka kam kaba ngi la thmu la kham slem mynta ba la long. Ngi khmih lynti ba hooid, kumta i ba na ka liang ka shnong ka dong ki duna ka um, lehse kane kan ïarap. Ka jingïarap jong kane lehse kin kham biang ka um. Kum long ba ka thaw hooid ka lum ba kam dei ba da kduh kata ban ïa compare ka por ka mynshuwa mo. Te mynta lehse kin nang kham biang shuh. Te request ïa ka PHE department ba da ngi ïoh ngi source ngi dei ba ka nang kham shuh ban ïa kham ïoh shuh um. Lehse ngin hap ban ïa wad kata namar ngim tip ka dei ban long kumno. Te ngin hap ban leh kata.